Kaseng New Tribe Youth Council hapok kejinglam jong Presiden Batamai kaseng ubak roy kupas sindrem hak ringkat lang bat kiwei pat kidekot kalak leit banyak kendu yau sembut menteri rang bak kejelau bak Preston Tinsong ubah hak kaju ka ubat ru ikatnat kampok yeng ke sorka jela ban bot din ban yo jing shai hak abaya day bat ka ain Meghalaya Resident Safety and Security Amendment Bill araja arpo habaya kren bat kilat pathai kubon kaliang unong yalam ka HYC ubak roy kupa sindrem ulai thu bakane ka jingle jekendu jong kaseng ya usembut menteri rang ba ka jela ubak Preston Tinsong kalong ban budin ban pan jing shai hadin baka sarkar pedeng lemba ka Ministry of Home Affairs kalapan phai biang ya ka MRSSAB syaka sarkar jela ka bayade bat ki kendon jong kane ka bill ulai thu bahak jing yekendu bat usembut menteri rang ba ula pentip baka daw bakongsan baka MHA kalapan phai biang ya ka bill kala long halor ki kendon jong ka MRSSA hakaba ka sarkar jela kala thmu ban bu ki kerdop ban pit bne e ki bru ki bawan shau ulai thu ru ba usembut menteri rang ba ulaong ba en sakmi bniat biang ya kane ka bill bat shen kan se shong ka jingalang bat kiru shampang ban ya phliu jimbot kumno ban ya shakmat ya kane ka kam kajingwan yang kedua kajong iu ta singi nak kaliang jong kaseng kalong bahadin mengioi lembah kilat patai kubor ba ke Ministry of Home Affairs jong ka sarkar kami kalapan phai ya ka MRSS Amendment Bill jong senem arja arpo ya ka bala pas da ka Legislative Assembly jong ka jela bat ya ka bau governor berim atau kapor ulah pha ya ka ni ka bill syaka Ministry of Home Affairs ti kakum ka jingioi kajong i lembah kilat patai kubor ba ka mo kataka MHA kelapa yang terkabil kelapan thai kelai terkabil syaka sarkar jela haringkat ki katu kan itliki jingkenthok ti khnang ban yashai ba balik MHA kapha yang kani kabil syaka sarkar jela bat ke baka sarkar jela kan le halor kani ka jingkenthok la ni ka observation jok MHA ngilayo ban kendu yo sembut menteri rangba jok jela ba Preston Tinsong ban keli ya kata kajing betha la ni ka direction jok MHA ti ha kajing yang keren ka jongi nak liang jong i ba Preston la penpa ba kaladon ka city ka belawan na po ka MHA haringkat kajing penpai ta kabil bat ha kata ka city ka MHA kala betha ya ka sarkar jela ba ka ban revisit ya ka ni ka bill ya ka balapa sa usnem arja arpo ya bang keli ya kidaw kiba kita kidaw kiba ka MHA ka ai ban penpai kelai ya ka ni ka bill nakaliang joy sembut menteri rang bai la penpau yang i ba KMHC kadon kata ka reservation bai dei ba kumnu ba sarkar jela kan menteri kami kini kendon ban bu ya kita gigit langit lani ki kherdop ban check lani ban regulate ya ka jingrung jingmi jong ki brio ki bawan ki wei pat ki jela sakani ka jela ka jong i ti ila pentip ru yang i ba ha ka bai dei ba kani ka kam nakaliang jong sarkar hakini ki sngi ki bansawan kan sakhot ya kajing yalang ya ki stakeholders kemud ya ki seng halang ya ki seng sai perthep ki ki rupa khmat ka jela ban ya kren halor kani ka sithi ka balayo na ka MHA bat ban thawi ki lat ki lenti bakumnu ka sarkar jela kan jubab ya kani ka sithi lane kai ka ba maka ka hab ban le khnang bangin la ban penting kena ba kani ka bill ya ka bala pas usnem aja arpo on la ban pentri kam lane ban yo ya ka sendo governor ti nakaliang ka jongi ngilapan ru ya kata ka city ya ka ba ya ka ba ka MHA kala pha khnang ban nakaliang jong sengin yo ban ya pet benya ya kita ki observation ya ka ba ka MHA ka ai khnang mengin la ban ai jingmut ka sarkar jela ke ka ba ka sarkar jela kan le na kam ta ba hatam ya ka khnang ban penting kena ba kani ka bill kan trikam ti ka jingya kren ka long katang nakaliang jong sembut menteri rang ba ulah pentip yangi ba kini kisngi ki ba khmat on sakhot yangi harangkat bakiwe ruki seng halang baki rupa khmat ka jela ban ya kren alor kani ka city bat hadin kata le sin nakaliang jong sengen sala ban ong lani ban jubab ki jing kita ki jing ajing mut ki mangi ngila ban ajing mut ka sarkar ti kata ka jing ya kren ka bangi ya kren mentang si bat habai dei bat ba KLP na marga kumbagalongi nakaliang jong seng ila ong ba kidon ardli ki jing dawa ki jongi ka wei kalong ba hadin ba resolution bala pa so snam ajak hat khnai ka sarkar jela kala pha itu resolution syaka sarkar kami mandawa bade ban menteri kami ka LP tingila keliru kai ka bajai ka LP kinakan ma kini ki syua ka election hadin ke election syua ke election ngilawan bani kendu sembut menteri rang ba angkat betul ka jing
yakhi ang tiap po kerdop jong sekretariat hang tu kasngi lakular yangi ba u menteri rang ba arengkat bat ki cabinet minister kin salit ban kendu yo home minister bat yo prime minister jong ka jalak jong ka ri India tila pentip yangi ba u chief minister arengkat ban ki minister kilaya kendu ya hadu yo prime minister jong ka ri India bat habai dei ba KLP hadu mentah hadu tak ani khidmat ke sarkar India kampat ai ke jubab ke basyai lakam menteri kam ni tina kalian jo kaseng sa sisian pat ngila banjur ngila ong yo sembut menteri rang ba ka kamram jo ka sarkar jela bat jong kayim dor par thau en hibro ko wela ni kin ru khongut kiamali kam dei ban cukut tang ka pas ka resolution ringi kwa ba ka sarkar jela ka dei ban yalam nakhmat ban penting kena ba ka sor ban pen so thu ya ka sarkar kami ba balai kum ka jela bat kum kirit bat kani ka jela ka jong ngindon kam ya ka LP tina kaliang ka jong sembut menteri rang ba ula ong ngi ba kajing ya kajing tiet ya kajing khang jong ka sarkar kami kampat kut na kaliang jong ka sarkar jela kandang ya le ban pen kan mau kandang ya le ban kentu ya ka sarkar kami bahkan menteri kami ka LP in the meantime hakani ka hakju ka poru ya kata ya amendment bill jong senam arca arpo ka sarkar jela kan study bat kan sakhot yang ngiru ban ya keren bat ban ya flu jingmut halor kani ka jing thok peglawan po kemet I habai dei ke MRSS arja khadriu ka an mo jong snap arja khadriu ka stan jong ka seng ka nongrim ka seng ka yeng nadu ka stang kalong ba kani ka bil kamdon ni kita gi beniat ki balak bente la kame ka jingrung kertap jong ki bru ki banaba kay ka bangi ngi yo i lomba kani ka an kalong ba kadi tang kata ka register ka ban bu jingkhen ni kinong sawai kamde ka register ka ban bu jingkhen ni ki bru ki boan na syaba namar hakani ke MRSS arja khadriu umde tang ki bru ki banabar ki ban syak bu jingkhen kindir ki jongi ki boan na ki wi pat ki shnong ki ban wan sawai hakani ka khamtam me hapo nong ba shlong dengi ngi khen makani ka an kanom trikam de lele do am ban perking yang ka jingrung kertap jong ki bru ki banaba kay ka bangi kwa kadi ka amendment bill jong snam arja arpo tingila penpaw ya kata khmat jong u sembut menteri rang ba bat nak liang ka jong u la ong ba ka lenti ka banyak syakmat jong ka sarkar jela ka dei ban peti kenapa ka amendment bill jong snam arja arpo ka dei menteri kam